Kum kadak bansa kan mau, bat ban itu itau hapadeng jong baro ki dekot barim jong ka seng Riboy Youth Federation, nakalian kinong yalam barim jong ka Riboy Youth Federation, kila pentip, bakin penlong ya ka jing kendo lang, ni ka get together jong baro ki dekot jong ka seng. Ya ka jing kendo lang, la penbet bakan long hakalai pui terik ule BRR hajar arpuar, ha auditorium hall jong ka umsning tahun dorbar. Ka ki dekot barim jong ka Riboy Youth Federation, kila don ka jimut ka wei da ka ban khot ya baro ki khot barim jong ka Riboy Youth Federation RBF bani wan sha ka jilang jong ki khot barim kata ka ban long ha ka lai pu tarik jong ubunai march ha ka por khat wei beji hang ni ha po muslim auditorium hall muslim ha ka por khat wei beji mstak kaji kerpat kalong nila pasang na kiba red ijongi na batapan pa ya kabor sai we poi we kon barim jong ka Riboy Youth Federation bani apoy lomba ka WhatsApp lomba ka group lomba ka SMS bat kui gila pathai kubor lomba ki city andre yo let's say mundan bayo ekini ki pentip ni kerpat epi subhawat nom shimya kani ngai lomba kani ka lat pathai kubor phi subha ban wan bek ha kan tarik ke bala kedau katang di la session pat kan di la pui tarik jom lai march al hajar apuar ha umusning auditorium hall ha kapor khatwe benje menstep bat kan donu ka kerja pelih jumut tiba bon ma bat hakaju kapor hadin baka meeting kalawai baro nin leg ban saki ha ka ban leg ban sna mo ban the simen ha pa jong ka office jong ka Riboy Youth Federation ka bamenta hang te po hadin baka jelang kalawai je kumta nakaliang jong kita khot barim jong ka Riboy Youth Federation RBF ni kerpat ibi kene kalau ka jikin tu ber ka jing kerpat bak phin poi khnang sha kene ka jelang ka bala khot sob hai pi nga nagaliang jonga simet nga pau ko jing songu ko bakrau ya kene ginong elam ki ba poi kenau banlum banlang ya kene jing yalang lan ya kene gendu get together jong ki ex member jong RBF ngadai uba RB Sadap founder secretary jong kane ka RBF ka Riboy Youth Federation house mem si hajar kendai span jong kendai hamene ka por ngakentu ya kitu ki paralok baro ki badang im ki bangamla su bantip hangno pidon hangno pisa ki phone number jong pingam tip ki founder member jong RBF lada ki bangamla cuman jar kerteng ya piru lada galong ka bala subha banwan ha kate ka live way trek kum bagi konbinar ki lapin mana hane hapo muslim auditorium hall bangini genduk lang bangini syam lang kan long ka jing itna sibun ban yoi ya ki founder member bat ki ex member jong ka RBF bat kini ki member ki minta kan long sisa ka bor kan long sisa ka jing sngai ya ka dongri boy jumi don kam ya kalau kum kita ginong elam kubis semua.